Hakan ni ka video kan bataya fish pang ka wei ka film ka baitanat bha ka balai kerteng orange. Hakan ni ka story pin syam ba kumno ni usamla uram ubuju song tanat bandro jingdro udan jinga dei bat ka wei ka samla ka puja ka ba uitanat e. Bat hang ni pin syam ba uram uitanat bat don jinga dei ru bat ka wei ka thei samla ka janu. Tangba hakan ni ka story pin syam ba ka janu ka kwa ba uram un kular. Ya kani ka wei ka jingkular haka bat kan sakaloi bine thoya u. Deparlok ka jingkeli menta kalong ke ei kata ka baka janu ka kwa na uram bar hatu uram ukloi ne man aya kata bat ka ei ka banja ha ka jeng jong uram bat ka puja bat ka janu ru kumju kumta ko parlok speja du bakut khna mo pintip ke ei ka baja na mar ki don shibun bagi jing kai gi bangila ban yo na ka next story. Teha basdang jong ni ka film la yu uram ubadap da ka jing bitar bar uba kerendom da ka baong ru ba umla asu ban iya jaka. Bar hadian pa la yu uram ubalet chakawei ka chaka badan ka jing dro jong ka wei ka kanthai ka janu. Bar hang ta hi ha ka jing dom ula tho ha ka dro jong ka dn. Ka ba mut bola break up no bat ka. Bat la yu iru yo kpa baru mama jong ka janu ki bala wan lang hang ta kham shipang. Bat kila bitar ba ya uram ba upens new dor ya ka dor jong ka khun jong u. Kumta ula phasho ya uram haki brio jong u bat hang ta hi la yo i ba kila dan ka jingya sho apdeng jong ki bat kata ka jingya sho ka jingya kan a kala jor bha hadu bal haban wan poi sadaki pulet ban pensange yaki. Bat andau tau pulet ula kali ya uram ba ka ei ka jing e jong u uram ula ya thu ba ka jing i ka di ka jing e ya u. Henry utau pulit shim la satia ban sung thu ya u kumta uram ula ya thu pensha ya ka khana ka jong u. Padhang ni la peni ka menor ba kumnu uram la sho jing i ha ka sin ga boyo i ning kong e hi ya ka janu ha ka por ba ka khi yap le ta ka jingkemen ban yo i ki sisam la ki badang ya propose i wei pat. Padhang ta hi ula yap mat ya ka jinglong sida bat ka jinglong baloi loi jong ka bat ula persang ru ban bud dien ya ka. Henry kala ja no. Kumta ka singi ka babud uram ula ong haki parlok jong u ba un yarap ya u ban let wat ya ka namar u iskuin palat ya ka. Pada ka next scene pat la yo i ka janu ka badap tang da ka jingkende bat ka jingkemen sudah ban yo i ya ki bladon samla namar kampat juelang samla halade. Bat kat bakadang ya keren bat ki parlok jong ka wei na ki parlok jong ka kal a jingmut ya ka janu bakaru ka ben wat samla no khnang ba ka jing im jong karu kan dap tang da ka jingkemen. Kumta ha ka jinglong sida kala lej keren si kato ka ningut ki shenrang ki bom itu satya bat kala pan rui ki number jong ki bat ha ka bakhadu kala yo ya ki number jong ki laingut ki shenrang bat la yo iru bakala comment ba banya text bat ya message bat kita ki laingut ki shenrang ki bakala yo number Henry ka parlok jong ka pat kala ong ha ka bakumnu kan ya lang samla bat kini baro laingut kumta ka janu kala shushna no da ki chet ha kakot ban shu thoi ka kerteng jongki bat shu khalai no sip ya ka kerteng ka badan bok baka shim kan yo uta unde usamla jongka bat deh kum kani ka por ba uram ru la yo i byang ya ka janu ha ka coffee shop bat anda ula tip shapang kini ki baro uru ula ong ba un join lang no ha ka ta jingil kai haswa baka janu kan je kita ki kerteng Henry la yo i pat baka janu kam shim na sultanat satya ya kane bat kala let no nang ne bat uram ru ula ong bakan saya thu bakla yo ya ka kerteng jong no. Haka next scene pat la yo i ba uram mula lej bud din be ka janu ban tip bakala yo ka kerteng jong no Henry ka janu pat kam so tunat satya ya u pat kala le kat bala ban kerna u Henry la yo i pat ba uram mula bud din shi bud din be ka hadu bola poison dan sedu sheying jong ka haka singi dap anniversary ki meki pa jong ka janu bat ula le ya keren ban wish ru ya ki Henry ka janu pat kam suk satya ba uram undan lang hang ta Kumta kala ong ha u baka kerteng jong uram kam don setia ha ka chit khnang ba un lenno Henry uram par ula ong ha ka balada don don ru ka kerteng jong u sko pher namar ula da ban thoi ka kerteng jong ka ha ka donut ka jong u Henry ka janu par kala ong ha u mama jong ka bala shai kan sa let kran yu ha ban dam piang khnang bun sung thu kumta kumna shai la yu i baka janu kala let shabadan uram bat kala kran dom yu bat kran bitar yu ra ka ba ong ru ba kam sung tunat ba un bud din ya ka kumne Henry haka taka por hilayo ipen ban baladan katukan ningot ki shenrang kilas dang ban pendik bat le samlai ka janu Henry uram pada bau yo i kane sultanat satya kumta ula ya sho bat ki bat kat baki dang ya sho ka janu haka jinglong kende bat ka jinglong song shit ka jongka klai tenat bat kemen siapa palat ban pet yo uram ubu ya sho bat hadien kal ai kublai ru ya u Henry uram pat ula terwa haka baka 3nm menilai kai bat u bat ka janu ru haka jingkemen baka jinglong kende jongka kelap diang kata ka jing terwa
Bat kum lasha la yo i ba uram mulai alam ya ka shiki jaka klau bat anda kila poi la yo i ki merat klau ki baper ki badan hangta. Bat hakata ka por uram mulai alam ru ya ka ban pen i yo sing. Henry ka janu pat keladap setang da ka jing ting ba ka jing i na markam nu ban pej yo tau sing. Henry suki ha ka jing pen slor jong uram ka ru kala nu la ka nut ban pej. Pat khamadian pat la yo i ba kala komen ba ka janu. Bat kala sudah bet tang lagi daka khamat phu samrke bat kende bet namar bakampoi perkhat bakala yo i yo sing haka jing em jongka kat ba uram pat udang sondor bet jaga ka jinglong sida bat ka jinglong sungur ka jongka bat namar bakala kemen palat ba uram mula pen kemen nya ka kumne kumta kala ong ha u baka iet bahaya u bat karu ka kwa ba un iet bat pen kemen bet jaka bro serta ka jing em jong u kumne bat kat ba kadang ap da ka jingkemen ya ka jubab na uram mula ong pen banaka ba nang bat la setia ban i bat pen kemen ya ka barabor serta jing em kumne hangta hi ka janu kala sayong ngan bat lengo na mar kampoi perkhat bon ong kumne ya ka bat hadin nang ni la yo i bagi parlok jong u kilar ki ben yu da ka ba ong ba baleu ong kumta ha ba u i ya ka ula dei ban thok ya ka ka ba ong ba un i be ya ka serta ka jing em jong u kumba makiru ki ju thok yaki samla ki jongki bat hangta ka samla jong parlok uram ro kala phon yu bat kali ba ule ayu nreu nu parlok jong uram pat ula thok ka ka ba ong ba udan cha hospital bat ais nam ya iwei khlong bat kani habayo sngowe kani kata samla jong kala sko kemen ba sotanat ban yo sngowe kata bat dei hang ni ru ba uta u parlok jong uram mula ong ha u ba ka jing iet kemut ban thok malumala ban ya message ban ya aisin tiu tangkat tukane ka basuk ba ban ya iet Henry uram pat ula ong ha u baka jing i je u te ka David ban ya thu hok Henry ko man shu thok kum thok ma u hadin ka tu ka jingja la yo i baka janu kelas dang man le kyar yo uram namar bo ong kum to ya ka pat chocolate ru la yo i baka le kat bala ban ri na u Henry uram pat lo lap be ka ta baka janu pat kam so tanat ya u ban la yo i bo uram lo ya lam ru ya ka ban pen i bo la dro ya ka dor jong ka ban ula ong ru bo la dro khna ya ka namar ha ka sin kong bo yo i ya ka uyo i ka jinglong sida bat ka jinglong ba shisha jong ka ha ka tu ka por bakar khe kumta ula ong ru ba usngo hun ba ban pet ya ka ni ka jing tru Henry ka janu pat walada ka i je uru kam so kwa ashu menta namar ba uram uyai ong bet ba umla ban kular ban i ja ka baro serta ka jing im balayo i ba walada uram ufon ya ka kanu ka nuru kam kwa ashu ban shem hadu ba uram pat ula man si ula poi hadu haying jong ka Henry ka janu anda kala i uram haying jong ka kala lengo e ka ni pat kala be ya u par kumta kala ong bakin sei kendo sabar Henry uram pat ula ong ya ka baka de ban wan no siying jong u Mereka nek sin pala yu i ba uram la khot ya ka siying bat anda klekren bat shongkai kum sa sipang lawan ka men jong uram baru kun jong u bat uram la penitu ya ka janu haki bat ong ru baka de ka samla jong u bala yu i ru ba anda lawan ra kofi ka men jong u uram la di secret artat namar bo ju song tenat Henry ka men jong u pat ka isi bhai ka ni jinglong jong u pat de hang ni ba uram uang ka janu pet ukun jong u usosat bha namar ba uthok ba ja ka men jong u uthok ba judi secret shu Henry di tu pat syari pat hang ta hakata ka por tre ru bandi kata ka kopi namar uju sotonat bandi herengkat baru secret pat ka men uram pat kala tim yu ka ba tre bandi ka ni de namar ba kwa bandi baru secret Henry ula thok da ka ba ba pat kumni hi kelas dang ban yama ya tim iwe pat padu ram pat uspet ka ya kini namar utip bau kun jong u kwa di secret palat na Henry u hap thok ya kurim jong u pat de hang ni bau ram u ong ka janu ba kwa ban thok ka jigi namar usa jinjar haga nek sin pat la yo i ka janu ko ba idiaw bat khuslai bha namar kam tip shu kumnu ban laj na uram Henry u mama jong ka padu papi ula ong ba dei tang u pa jong ka hi u bala ban yarap ya ka kum tau kupa jong kau la penbet no kensan ya kaski engagement jong janu padanda ura mula tips pangkane wud ula let ying jong ka padanda ule kendo ula ong haka babalai bakat ting ya une bakat saklo ya thok kumni wud Henry ka janu kala yai kan ta ja kata ka jing ong jong uram kum tau uram khaddo ula kali no haka kattu kan ni ki jing kali ta ka ba ong ka banengkong babalai bakat ya thok ya u ka baar ba balai kala jit ya u bat ka bakhadu kala ong ula ong ba hadu ka nu ka don garanti ba un ia jaka serta ka jing im baru ram ula beteng ru da ka ba ong balada ka don ni ka juba bi ni ki lightly ki jing kli ka mud uram udum wan shu dalele ru em ha ka jing im jongka Henry lada kam don kata ka mud udum don malaun penya khalat ya jing dai jongka bat uram bat ula let no nang ta
Hang ni hi layo i baka janu kelas dang man artatin bat bun jingmut perkat hadien ketuga jing ong jong uram. Bat anda kala syong kata kajakai te ektin kelas tieng bat diau bet ya ke ka ba uram ula ong. Bat khaddu kala rai bat kala ong hau kupa ba kampat ready setia ban tho. Hang ta baro-baro glai lengo ban ngoi kata. Bat hadien kan ni layo i ba uram ula kemen ba. Kumta ula lej biang kumla syai siyeng jong ka janu bat anda ula poi layo i bau kupa wadu mama kila bitar bahaya uram bat kila mut ban be ya bat kumju ke janu ru kala bitar bahaya ura ke boong bat tang namar bakala pendekut di kejingnya tho kam mut pat bakan i no ya bat kala ong ru bakan wat be do bakoloi ban i jaka serta ka jingim bat katip bat dalele unum dei hiru mau henrei uram pat ula supu samrakhe ka yakene ke jing ong jongka. Bat kumla sai layo i bakle kendo biang sa college bat uram layai ong yaka bakanum yo dalele ru yo briu ban it sa yaka kumta. Henry ka janu pat kalayai persai kata ka jing ong jong bat kala letno. Hakanek sin pat layo i baka janu kala wani kendo biang yo uram bat uram ula kalina ka bakala yo ne yo kum uta briu bakloi ban it bat penkemen bat yaka serta jing im. Henry ka janu pat kala jubab balada ka yo ne kam yo ru kam kwa ban thu ya Henry ka ong pat baki brio sisin baki laya iet hok bet serta ka jing im bat kala anu ksaru nandu ki kimeki kpa ki parlok ki babun jong karu ki iet hok bet Henry uram pat ula ong ba kitu baro kila thok lot yaka hadien hang ne pat layo i ba baro kila stang man bitar yo ram bu kuno kam kai ka jing iet ka jong ki kumta kila leja wad yo bat anda kila lab yo haklop kila ong hu ba balai bu kuno ba ka jing iet jong ki ka de ka bathok Henry uram par ulaong ya kani ya ke ba la jas lensar mdei tang maki Henry ki pat kila pha pin shisha hu kumta uram ula turwa ban supen le kai no ya ki ya ka truth order game ta ka ba supen ut pelun yo new bilor bat kat sabangat kin hap ban jet kawe kata kila ban ya thu hok ya ke ru lani ki hap ban le ya ke ka bala pha ki balayo i bakat bakidang kilas dang menilai utau bilor la poi nengkong sa uram hi paranda kila jing kli ya uram la tu hok bat uong ba hoot ka jing i ka sotana tangan nengkong Henry suki ka blat no kumbaja hau parlok jong heri bat uru ula smuti ang bayo sngoy kani namar ba utip baka dek jing sisha hadien pan anda la poi sa pali jong kani ka we ka samla uram ula kli ya ka babalei ka i usamla jong ka kapal kala jubab namar bau ong bau ia jaka baro serta barah bau ram lo keli kumno katip ya kata kalau ong namar bahakas ni propose menshua ulah kular ya kata hang tau ram ular ki ya kara ke boong kata kamu maka ia je ubriu tang namar bau kular klem tip ai pan hadin anda langat pat sahau ni weu samla uram ulah keli ya bahatu ulah jutok nem hakajing ia jong Henry uniu samla umnut banjubab setia namar utieng bat hangta ka samla jong uru kala dom ye namar ka ong ba kata kamut bolo thok bejaka baros kata Henry upar ulo ong ba hooi usat thok teng tangon pen kemennya kahi bat ka januru habakalayu i kini suki kelas dang man sngotu bat kumni uram la yai keli sai ki jing keli hadu bakitu ki baro ki badan hangta kelas dang ban artatin iwe pat bat kim sngo kwa shu ban beteng ya kata jing lekai bat kila pet no bat hang ni la yo weu samla ubakwa ban yalan balla ka samla ka ba ulai thaj bha ban yalang Henry uram pat ulai shu hala bat khot be ka kerteng jongka bat ong ba ukwa ban yalan no bat ka Henry uram pat ula ong hau tau samla ba kadangla abunya tu hok menta banyak ka bau sosat baro jeng im pat ka januru kala iphala ya kane hakanek sin pat layu i ka janu ka badang ya ro igini shijor na mark ong bakini ki i kinya sa lang serta hadin gane jing tho baraka ka por uram le kendo ru ya samla jong ka parlok ka janu sanjay padahang tahi kala ya kren bat ni thu iwe pan paru sanjay ula ong hau ba ula tip shibun bahasa phang jong kata ba uram ju sutanat pan thok Barkat baki dang ya keren Sanjay udang mut ban message jaka wei ka samla Henry kala kumlej ban syakani ka samla ka badan hang ne hajan bat menta bat hang ta hiula dik bha bat khuslai bha bat ula kelino uram ba unle kumno Henry uram par ula ong hau ba ula ban buri ya ka jing thok Henry umla bat ban buri ka jing shisha bat hang ne layu i bakani ka samla kala bitar bha ya namar bo yalang samla arngut bat kumta hi kala yamaya tim iwe pat hadu bau Sanjay ula ong ban ya laj no sendan bat ka
Berhadian kan ni layo i baka janu ru kelas dang ban smutu ya ka ei ka ba uram uju ong berboraka. Balayo i ba anda kila poi hayeng kala kali ne ka kemi jongka ba kidang ya it ya kemen ben em kumen shwa. Henry ka kemi jongka pat ha ka jing khia ka men siem kala ong ba kham nyar ban dan ki breu ki bia thu hok kum uram. Bat kala ong ru ba hoit ka jing it ka khlan ba ha ka por ban kong Henry suki ka duna bet. Ba ba yo sngow ya ka ni ka janu ru kala lengo ba. Haka next scene pat layo i bakala day ka sngi Valentine's ha college jongki. Balayo i ru bakini ki laingot kila persyang ban yakni ya ka janu. Henry ka janu pat kala ong bakam pat la ban rai. Pat kini kila yai persyang ban penbor ya ka bakan rai bet menta ka sngi. Henry uram pat ula pensange no eki tak paya show bat ki. Pat hadien ula keren haki tak boong ba balai ki penbor ya ka. Ha ka ba wat makaru kam tip ka jingit ka bakum no bakakwa. Berhadian nang ni layo i bela poi bang syakat ka por ba thu khana uram na do menengkong padhang ne uniu pulit ula keli ba balai usko pher sai kataru habaka janu ka kwa tang bo un i ja ka sirta ka chingim Henry uram par ula ong ba umla ban le kata namar umla ban shanya ya ka e ka ban sawan bat ula ya thurui ka daw bat hang ne la pan i bang ka mennar hang ne layo i ba ka de ka si ka ba khaddu ba uram undan ha ka college jong u bat kat bau dang shonder layo i ka wei ka thei samla ka ba brio ba ka puja bat ha ka ba ka tang sur khiru la yap bi jaka bat namar ba ka de ka sngi khaddu ha ka college kumta ha ka jing ting yu du ya ka number jongka kumta ula le bot dien ya ka ban klish ai ka sa bat ban pan number ka Henry ka puja pat kam patiaw setia ya kata pat kala sur khi shir khi bat Henry usutip no pat tang nakadaw ba ka ta ka train college Mumbai bat ula shonder biang ya ka Bat kumta khaddu khadwai ha jing wa jong u ya ka ha Mumbai usatip ya ka jaka sa jongka bat wut ula lech ha nap halor yeng jongka ban peni thuru ila di ha khamat ki kimi ki pa ha ka next scene pat layo i baka puja ru kala wan ong ha u bakaru kala itanat ya u bat kumni hi layo i baka jinga dei jongki kala stang bat kat banang nya ki sngi layo i bakala dei ka sngi birthday party jong ram Balai i bahang ta ki polok jong uru kila wan bat kila khot yu banya syat banya kemen Henry ka puja pat kam sotanat ya kani bat kum shipang ka puja kala I give you Henry namar ba uplit ya ka phone badan ba message shipang na ka we ka parlok barim jong u ka malika ka puja pat kala penpaw ka jing bitar bat sungdom ba yu bat hang ta hi kala ong bakan lejno bat uram ru udang nyethuk khana panado ka tu ka por hi ka jing long jong ka kala i pher ba Bar kelas dang mej bantim u nadu ba udi secret ne da uya text bat ka parlok barim jong u ne da uya kendu parlok bat kumta hi kala yai wat daw be u bat wat ka jingdro ki ba uram ju so tanat ru ka pat ka khanglat bat kam so tanat setia bat layo i ba kat ba kidang ya ke puja kala penpaw ba ka ij ba u Henry uram par hakasin ka banengkong usngau bola do no ka jinglat lut ka jong u pat nang ne hi hakasin ka banengkong ulas dang ban le buri ya ki Bat kumjuru hakasin ka banengkong ulas dang ban thok yano haka jing iet. Bat layo iru ba haka por ba ka puja ka phone yu bat kali ba ule ayu. Henry anda uram uang ba udang pulikot ka puja kala kren penat bat kala bu sendan noi ka phone. Henry kum sa shipang pala da u phone biang ya ka badu thok no uang ba udang perkhat ya ka. Kumta ka puja pa kala kamen ba ba usngo kata. Hang ni uram usngo bat ura perkhat haladi balada thok ki wei ki yo jing kemen tikan donjing mot ayushu ban keren ya jing shisha padang ni syakmat layo i ba uram los dang bet ban thok ban le buri bet ya ki ba usong tenat tangan pen kemen ya kepuja pat kumni syukumni uram los ngau ngia ba watang ban ya phun sia phun mat karu baraka wei ka singi kan ba kidang lej ba ice cream kepuja kalapan ya ka phone jong uram padanda layo i ba uram uju delete bet ki message ba wan ka best friend barim jong u kan ye pen bitar bahaya ka namar kamut ba uram uthok bat usyukor be jaka ba umju kontak syu bat ka bat uram pat ula pen smotu haka taka ba ong ba udai tang siparlok bat ka Henry ka puja pat kal ong bet ba kambes ki parlok jong u pat balai uthok ya ka kumni hangni uram ru la snu dia wat bitar ba hal dia namar uru smotu ba namar umju kwa ban thok men shwa tang ba kumno upoi thok men ta pat tip Balayo iru ba uram shim la ban songtu balai ulong kumne bat usngau ba ula do no jing lai lut baro nando ba uya lang bat ka maraka we ka sngi ka puja kala khod yu shiying banya penbet chong kha chong man no Malay iru baki kimi ki pa bat ka puja kila ikemen bha Henry uram pat udap tang na jing diaw bat ka jing artatien
Berkat bau kupa jong puja udang keli naki bakinya suk kinya kemen baro si jing lada kinya salang kapuja hak jing kemen kala jubab hooj Henry urampat daka jing arta tien berka jing dia ula yai perkat si yai perkat bad anda tau kupa ula keli biang uram ula jubab ba tip ya kata nama nadu mentahi usngo bo ula dono ek jing lai luet takada tip ya ke kebanuan berhadian nang ne layo i baka puja ru kala ong ha u ba balai ong kum tua khmat ki kemi pa jongka Henry uram pat hak jing bitar ula ong batang man pen kemen ya ka tip basahadu kat nu un hab ban tok si tok ya ka baru ula ong ru banado bo ya lang bat ka ula dulu di jing sultanat di perlok pa di jing kemen tang nak daw jongka palada menta ka jakum ni tip ke banjala syali singi bad ulayai beteng ru daga boong balada tu hok ka menta kum ni klempep la syala singi usa kordet bad uram ubaun bat ka unum dei uram ubashisha ula ong ru babanya ka bau kum ni kadang la bu lek no yap no she bad ka puja ru kala bitar bahap yo sngowi kani bad kala ong bakinum ikendu shu nando menta pad hang tahi uram ru salya bad ula ong bukloi penyalai no bad ka pada hangta hadian kan ni lai i ba uram sa sistin usngo bo la yo biang ya jing kemen bat jing lai luit pada hang ni hi uram dong yetu khana hau ni upulet ta ka ba ong ru baladangi shu tok shi tok ben tang man penne ya jing dai jong i klempep da lele ru ka jing i kan nangam penban pada wat uni upulet ru la sngo ya hap ya kan ni jing ong uram pada hadian kan ni la poi biang syakatu kasin ha ka ba udang yetu khana shpang ka janu balayu i bahang ne baka janu kala sang basku thu ya ke ka ba uram uju ong barboraka bar kala ong ruba menta kala i bahayu u bad ulale ya ke ka ba dei bhanak menta jongka kata da ka ba u thu hok ya ke jing shisha barabor knang ban laj naka jing i ka ba syukur bar kala beteng ru da ka ba ong baka kwa bun i shisha be ya ka kum ni shirta ka jing Henry uram pat ju song tonat pakan pen mi ka ta kinten shirta ka jing bad uong ru bakia pher bha iwei na iwei pat takada tip ya ke ban sawan hoj un iet bha ya ka tang ba la pat ban kular kum kata par ka janu pat kam sotenat ban yo sngo ya kum kata na uram namar kam sngo la ban ya khlat bat u bad hang ne la yo i yo we urang ba obadang wan kali ba balai ja ayu bad uram mulong baka jing iet ka di ke jing ya u bad kum ni hi kat ba kidang ya keren uni urang ba u setip baka jing jong uram kadai ba umla man ia jaga no ka samla shirta ka jing jong u baru tau rang ba ulong hu ba dalele ru unum yo kata ka jupa pada ha bakhado un sa susa marwei bet kumne shushu ulong ru bakidan shibun ba kidaw ban yalat ha ka jing dai Henry hatu udon ne empat tangka weru ka daw bakin ya ne bat ban sa lang shirta baru ulong ru bat pensap ka jing jong u da ka ba uwat ya kata ka daw barhang ne hi uram ru la kendit benrio habayo sngo kata ka jing keren jong ni urang ba barhadian kan ne la yo i ba uram ulas dang man lej pen sngo thu ka janu Henry ka janu pat kala ong ba kam shani ashu yo u nadu menno pat kala lej no hakan ek sin pala yo i ba uram ka janu gidang nya iwei pat namar uram ong ba kumnu ka khmilin ti ba un i ya ka shirta ka chikem haba wat makaru kala shibun na ka ka bakalong menshwa habayo sngo ya kani ka janur ko ong hau te habau latip lalap shibun ki daw ban yalait ru balium yalait pat Henry uram pat ul ong haka ba kwa setia bandek ta namar menta ula sange ban wat daw pat ul ong ru ba unya i biang no bat ka Henry ka janu pat kali balada kut no kata ka jing i lada ka lut no pat kata ka jing i un le kum no uram ul ong bon i chi i biang kendiat bat un persyang ban i serta jing i ya ka hadian kan ni layo i belapoi biang syakatu kasin banengkong ba uram u thu khana yaki bat ula bitar baharu ya ka janu ba ka ong ba ude ban ino ya ni kam dro jing dro namar uram umla ban i ya ni kam dro jing dro namar usotan nat ba kumila de da ka ba ong pet ka kurim yang ngaru kam sha ban di secret renga di bet tambang thok ya ka bangam judi syu kam sha nga ban lej party renga lej bet tambang syu thok ya ka bat ulayai ong ru ba ka jing i kemut ban thok malumala ban ya message bat I sentiu tang kata labiang Henry hang tahi tau pelok tip ba ka kurim jung u ka dan nadin ba kala yo i bat yo sngo ya ka ba ong bat ha ka jing bitar anda kala poi hajan kala thap yo hang ne uram mula ong hau ba mentau la sung thu ba ban shule men le bangi i yanu da ka bangi shu thok kalong ka pop ka ba kraw ba takadaw kalong ka ba ban ya thu ka jing shisha ba ula ong ru ba maute la da ja kat ba jaru unya thu ba ja ka hok par ka jing shisha ba wadu pa ka janoru ulah ba yo i ka ni ula sung melung ya ka ba uram ukren ba kila le nang ta bat khaddu uram
ulaong ba menta udan stang ka wei ban IT ladi berkata ka di kajing sarong. Namar ladangi don ni kajing sarong kan ni kan pendekut di kajing dai jong ni. Bat ula rai no ban ino ya kata ka kam dro jing dro na ka menta ka janu. Bat layu iru ba ula kawang sendan nyau ni urang, bat hakan ro layu iru ya kadur jong ka janu ka ba uram ula dro kaddu sendan. Bat ula lech pai no nang ta ban lech kendu biang ya ka janu bat ban i serta ya ka. Bat hang ni hi uni upulet ru ulaong ba menta ula song thu lada ngila ban ya thu hok ya ka jing shisha. Bat yai it kendiat man la ka sengi kan ni hi suki lada lumlang kelalong ka jing it ka bakrau. Berkani ke story kelakut sendan hang ni.